ka Pyrthei TV. Kipat ba nong ya lenti haka step jong ka arterik Iaiong aca apusa kilalap ya kawai ka met yam jong uwei urang ba uba arpinyos nem kerta haka wi jaka ka balatip kum karyat thaulong ka baham hapo kasnong mau kerwan ka lenti ya kijan bandet chakasnong marshilong yau ni urang ba latip kerteng kum uba pins kamlang lengkoi na kasnong nong ba marshilong southwest Khasi district bat kat kung ngajing thu jong ki bahayang asam uni urang ba ude baladan lok don khun bat olisa shakasnong mau kerwan na do kasngi ublei bat data haduk kami jong ka shitarik Iaiong aza apusau habaki bahayang asam la persang ban telefon yu nri shim la shim satya ya ka mobile phone ha ka baya dei baka jingyap jong uni urang ba ki pulit jong ka mau kerwan haduk menta kinang pelong ya ka jing tokin ka jing mamdan shu ya ka yeng ban shong ban sa ka bala sha penjulor ha ka Iaiong erngit ka bala khiken san ha ka mi sngi ublei ka lai pho wei terik jong ulber araza apusau kat hadu bakala shimno ya ka jing ib jong hebren wiki laurnyang ubalai snam karta kala pelong ya ki bahayang asam ban rano ya ka met merangsa jong uniu hebren shaying meikha bat dei hang ni la yo ban penthia khadu ya ka met merangsa jong u bat ban le nyam khadu shwa ban ra shaulum jingtem jong ka balang presbyterian mauro hakani singi di ontem haka arterik Iaiong aca apusau kidkhot jong ka Khasi Students Union Mairang Circle hapo ka jengelam jong president usamla Robin Star nongram kelet men singaulam ya ka yengasem jong uba Carbon Star walang pat ka kong sinaris laurniang kibalamat ya ka ni ka jing sosi thang bat haka juk por ka seng kala ajingeram do khaw bat ka song pisa kum ka jing kershan lam ya ka ni ka long yeng haka ni ka jing ja ka bas ngosi ka jing bam pat yo kem jogi pulit ya ki rio trang snam kibala penyap dusmon ya usamla kershan dami talang haka shpotrik ulber aca apusau hakaput jong asnong mukla merjai balalap ya ka met jong ni usamla na ka wei ka jaka bala tip kerteng kum ka mosdai na ka liang jogi nong yalam jong ka Neutral National Youth Front Eastern Region haka arterik Iaiong aca apusau kelet benya kendu ya Superintendent of Police jong ka West Jati District uba si serti unang yalam jong ka HNYF usamla penbiang rembai ula pentip ba Superintendent of Police ula ong baki pulit kidang pelong ya ka jing toket ban laksai ya ki baran kti ban penyap ya uni usamla ki pulit ka nong ba shilong ha ka janmi jong ka sngi baar kilara bantian bishar hakka shari jong u District and Session Judge East Khasi District ya ki angot kidkhot jong ka Khasi Students Union South Khasi District Unit hadin balak kem ya ki nakashnong wa utim bat nakashnong site so pen sora ha ka miet shitek sinya jong ka sngi baar kini ki angot kidkhot ka KSU ki balatip kerteng kum ushan bor lang shati arpun rus nam kerta bad u mesa dap bor scambil arpun rus nam kerta la sha kem halo ka jing sha penyam jong ki angot ki barjala ha kashnong itchamati ka balaja ha ka arpun yotrik ubnai baladam ya ki balatip kerteng kum u ishan singh bad u sudip data na kalian jong ka shari kala aibor ya ki pulit man set along nyau sngi ha along jong ki pulit ya ki diki angot ki khot jong ka KSU kanang ba ki pulit kindup la ban pelong ya ka jing tokit ka babania kat ba ki pulit ki dangra bantian bishar ya ki diki angot ha ka shari ki bahayang asam kila bot bat senran lang ya ki tad hadu ka khlemat balami na ka shari Presiden ka BJP UJP Nadau Loong ba Menteri rong ba adu kari Narendra Modi ha ki dik spokesman baladam ulapen kala jinglong jingman jong ka san Pyrthei ha kini kari ulong ba baro shikata ka san Pyrthei ha kari ka dei bet ka jing pen pat pen pra Nrei Modi ula pelong ka wei ya baro kinong shong jong kari India ba kinam dan kanu ka jinga sopher para maki ula kren ya kini ha ka jingalang jong ka BJP ka balalong ha Madhya Pradesh unong yalam jong ka seng Congress Rahul Gandhi on thep kerteng ha ka sngi balang kum kertong jong ka seng Congress ubanya khun ha ka ni election MP Lok Sabha Nawayanan constituency shwa mani thep kerteng Rahul Gandhi on bet shwa ya ka road show but hadin ka jing thep kerteng man thai biang Delhi Kalaknu Development Authority kala kamai hadu arhajar ruspa ar khnai klur tengka da ka ba dili lam ni ki jaka ki bala kurup jubor da ki brio ki bale donbor ri ka sarkar kala kni naki da ka ba penon kam da ka bor Kijaka ki baka sarkar kelakani na kibriu ki balawan kam trai ka kenthum ya shispa lai pu pratali ki lengkhot khando par praplai tali ki dukan nalor kata kla dili lamru ya 6000 shispa ar santli ki yeng ki ba shongdor sanspa shiphok lor tengka kadali high court kala ailat biang sa shisien ye ki seng ki badan hak yang persya kata ka Congress ka Trinamool Congress bar ka DMK bakin jubab halo ka PIL ka bala mudui persya ki nambar bak la penan kam ya ka kunhun jongki hak ka kerteng jong ka India Kisang ki badan hak yang persya ki klam wan jubab setia shing bishar halo ka PIL babalai ki ai kerteng India ya ka kunhun ka jongki
Uhe sipai jong ke Iran ula kelon yap ha ka jing bom ke Israel ha embassy jong ke Iran ka badan ha nong ba Damascus jong ke Syria. Uni orang ba sipai udai Brigadier General Muhammad Reza Zahidi. Nalo jong kidan sa ringwat ki officer sipai ba kenthop yaw lieutenant. Ke Israel klat her ha ka ketem jong sipai Iran ka badan marsenda bar ka office jong ke embassy ha Syria. Ke Iran kala bitar ya kini ke jingle jong ke Israel bar kala berngam nak penhiar keput. Ka Federal Security Service jong ke Russia kala yok kem sa sangut ki brio ki berangti ha ka jingher thma jong ki le no ha Crocus City Hall ka badan hajan nong ba Moscow. Kini ki sangut ki bala syak kem menta ki dei ki ba penpoi pisa bar ki ba penpoi ye ki tiar sian bar ki tiar Pyrthei shi ki sangut ki le no ki bala her thma ha kini ka concert hall. Kila yok kurup ru bun teli ki tiar sian bar ki tiar Pyrthei na kini ki sangut ki ba ka FSS kadang syok kem menta. Ka Justice and Development Party ka badai ka Seng jong President ka Turkey Recep Tayyip Erdogan kala syakram kaput hak election ka balalong hak Jylla ba pher jong ka Turkey. Ka Republican People's Party ka badan hak lang persyak kala yo ya ka jing pun pan. Hadin ka jing syakram hak election hak Jylla Erdogan ula ai mesim ya kinong persyan jong bakim dei banduk mesim namar ba ka Seng jong kadang la ban khilibiang. Kinong thau an jong United States of America kala dawa ba dei ban seino ya ka kai port ka ba tokin halo ka jing syak Khubor jong ki temple kinyam Hindu ha Kylleng ki benta jong kari America. Ki sangut kinong thau an ka US ki ba kunthub ya Raja Krishnamurthy Rokhanna Pramila Jayapan Ami Bera bat Ushri Thanedar kila ong ba ki temple jong ki Hindu na du New York shdu California kila syak Khubor ha kinong persyan jong ka Khalistan bat kumju ru ha kitu ki brio ki ba persya ya kinong India. Kinong tray jong ka World Central Kitchen ka badai ka kunhuan le isen ai ban ai ba mi ki brio ka bala Seng da chef Jose Andres kala yap ha ka jingher thma ka Israel kat ba kinong don halanti ban penpoi bam ye ki brio lanot ha Gaza. Kila don nyong kinong tray jong ka World Central Kitchen ki bala yap ba ki badai na Australia na Poland United Kingdom ban na United States. Ha kala aski ublay ki sipai Israel kila mi no na Al Shifa Hospital hadin artayo ba kila khandra ya ka hospital. Kisipai Israel kila kam bakidan kumba ars pangut kila no kibala kelon ya bat kumba sans pangut kibala syakem kibari dengan ha kanika hospital. Ka Al Shifa Hospital kadika hospital ka bahe tam ha Gaza. Henry menta kala jot kala para bat amlong trikam shu nambar ka jingbom na phang jong ka Israel. Hadin bagi sipai Israel kala mi ka Palestine kala ong ba kala yo ban sei bun teli ki mat yap bat don ru kibala puun. Dikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasi kublai.